Swastik Agro Machinery ka wanrah sha phi ïa ki kor kiba bun jait kiban pynsuk bad pynstet ha ka kam rep kam riang jong ngi. Kine ki kor ki kynthup ïa ka mini rice mill kiban pynsuk ha ka kam tylliat kba. Ka paddy thresher ban pyndonkam ha kaba shoh kba. Ka power tiller lyngba ka company kaba bna nam ka Komoco Company. Nangta sa ka power tiller na ka company kaba kham slem, ka Greaves kaba don ruh ka jaka shong ïa u nongñiah lem bad kiwei kiwei ki jait kor na ka bynta ka kam rep kam riang. Ka Swastik Agro Machinery ka don ha Rani Market, Beltola, Tiniali, pyrshah ka hotel Nakshetra. Na ka bynta ka jingtip ba kham bniah phi lah ban phone ha kine ki number. Ka Ri Bhoi Area Welfare Association kaba la ju tip kum ka RAWA, kaba long kawei na ki seng trei mon sngewbha hapoh ka district Ri Bhoi, kaba la ithuh da ka sorkar jylla kumjuh ruh na ka sorkar kmie. Ka jingthmu ba kongsan jong kane ka seng ka long ban rat dyngkhong ïa ki jingduk jingkyrduh, ki jingpang jingshitom bad ban wanrah ïa ka jingkhuid jingsuba ha ka thaiñ hi baroh kawei. Ka la ju sakhi na ka por sha ka por ïa ki kam babha jong kane ka seng trei mon sngewbha hapoh Ri Bhoi. Kum kawei na ki lad ban ïarap ïa ki longkmie bad ki samla khlem kam khlem jam, ka RAWA ka la pynlong ïa ka program ai jinghikai ban ïeng ha la ki jong ki kjat, da kaba ai jinghikai ïa ki ban shna ïa u rnga thang ding da ki siej kiba ki khot u smokeless bamboo charcoal ha ka ktien nongwei. Ngi thang ïa une u rnga da ka siej da kaba ïa kane ka tin ngi tih shuwa nyngkong ïa kane ka thliew khyndiat iba rit. Nangta da ïa kane ka tin ngi pynpei noh baroh arliang. Te na dep nangta te ïa kane ka tin ngi buh hapoh jong kane ka thliew kaba rit te ngin sa ngi khet ïa u siej. Ngi khet lyngkot mar kajuh kane ka tin. Te hadien tu ngi pynlait thliew tang khyndiat na te napoh. Te ynda ngi la thep ïa tu u siej hangne hapoh jong kane ka tin. Ngi theh da kum phin sharak khyndiat. Ba khnang ba tu u siej un meh. Te hadien nangta ynda une u siej u la dap ha, ngin sa tap da tu ka jingtap ka tin. Napoh ynda la dap une u rnga. Hadien nangta ynda la dep tap ïa tu ka tin, ngin sa tap sa da u khyndew. Bad na te napoh ruh ym dei ban pynlait lyer khyndiat ruh ym dei ban tap lut baroh khoit. Ngi khmih lynti ban ïoh na ka top kumba 40 lane 50 kilo ei ei. 50 kilo. Hooid. Ale ngin peit ïa tu u rnga ba la shna shite shisien. Hadien ba ngi la dep theh napoh jong te ka tin ïa une u rnga. Te ngi shu shaiñ da u ding lane u maw ngi shu pynni bha. Da ngi la dep shaiñ da u ding ngin sa kyrsih da une u jingkyrsih. Hadien nangta pat ngi, da ngi la dep kyrsih nangta ngi sa ai lang ka khyndew. Ka khyndew khyndiat bad u shyiap khyndiat. Nangta sa khleh um. Katkum ka training kaba ngi leh hangne. Te hadien ba la dep shoh ïa une u rnga kumba la batai ne i kong. Te haba dien ba la pynni ngi shim ïa kane. Te utu u rnga uba la ni dei. Ngi kyrsih kein, kum ka ktien jong ngi shane, ong kyrsih ïa une. Te hadien ba ngi la ïoh itu kynja ba long powder. Hadien ngi sa buh shi jaka ïa utu. Te ngi wanrah bad ka khyndew bad ka um. Te ka ratio jong kata ka method ba ngi leh hangne ka dei 1:2. Te mar shiteng na, ar bynta u rnga te shi bynta khyndew. Khnang ban pynlong ïa utu u bridge cake. Bridge cake no. Te ka um pat? Ka um ruh, da ngi khleh 1 kilo une u bamboo charcoal dei. Te ngi ai 1 kilo, 1 litar. Ka um. Khnang ba kan ym ni than, khnang ba kan ym chaprek than. Te kan long tylli bha te, khnang ba un ïeng bha por ba ngi theh da katu ka pharma. Katkum ka jingkheiñ jong ngi, ngi lap ba na ka 1 kilo jong u rnga ngi ïoh lai tylli kine ki briquette. Te lada ngi kheiñ bniah, uwei uwei u briquette un shong dor kumba 30 tyngka. Ka long kaei kaei ba sngewtynnat long ba ka jingthang rnga na ki siej kan ym don, kan ym mih kano kano pollution, kan ym don kano kano ka jingma. La biang, la biang, la biang. Then den dat ma. Asu, asu. Ap, ap, ap. Tu, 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 tu. Hadien ba ngi la dep khleh ïa une em, ngi thep hangne. Te la dep thep hangne ngi ïa shna ïa une. Ngi kyrpad da sih. Kyrpad. Ap, shap, shap, shap. Kyrpad. To ngi leh kane. To la biang. Thep tu, thep tu. Tang kumtu la long, tang kumtu. Ka jingmyntoi ka long ba ngi shna ïa une u rnga, ngim da bun kam than kata ta, ngi shu donkam tang ban kyrsih bad ban khlem tu, bad khyndew, bush ïap ndian. Te ka long bam ka por kam bam. Te lada ngi trei kano kano ka kam long ngi hap ban nang. Te lada ngi wan training kumne ngi ïoh ka jingnang. Te lada ngi shna ïa une, ngi ïoh ka jingmandie ban ïa ei. Te hadien ba phi la ïoh ïa kane ka training, kaei ka jingthmu ka jingkwah jong phi ba phin leh? Ka jingthmu jong nga, nga la ïoh ïa kane ka training mynta nga la nang. Te nga kwah ba ngan seng lang kein. Ngan shna ïa une u rnga ba ngan ïoh ban die. Ka jingthmu jong nga ba nga la ïoh kane jinghikai te ba ngan seng kum kane kein ka jingthang rnga ba ngan ïoh ban shna. Namar ba kane la ïoh idea ban shna kumne ba ngan ïoh ban die ban ei. Te kiei ki kam kiba phi shait trei man ka sngi? Kam jong nga ba nga trei man ka sngi shu bylla. Shu bylla. Te ynda phi la nang kane training phin sangeh noh ka leit bylla? Sangeh noh ka leit bylla kein. Seng noh kam la jong. Seng noh kine ki kam la jong. Ka jinglap jong ngi, ka jing, ïa jong kine ki rnga te long ba kan lait jingsniew jong ka mariang. Ka ei, ka jing, i long kane jingshna pat da une u rnga te long ka jingkit jingbah jong ngi ruh ka suk kein ban shna ïa une u rnga. Te ngi ruh ngi lah ban shna, hynrei ka jingshna ïa kito ki rnga ding pat ka long tang ki shynrang ki lah ban shna ïa kito. Ka jingmyntoi jong une u rnga ba la shna da u siej ka long ba u dei u rnga u bym ju pynmih ïa ka tdem kumba long kiwei ki jait rnga. Bad uba suk ruh ban shna wat ki longkmie kiba tlot bor ruh ki lah ban ïatrei ïa kane ka kam. Ïa kane ka program ai jinghikai kaba la neh kumba ar taïew, kata naduh ka 8 tarik haduh 21 tarik u bnai May 2018, la pynlong ha ïing skul Sati Raja Memorial School, Umsning. Bad la ai jingïarap ïa kane ka training program lyngba ka NEC bad ki nongai jinghikai ki dei na ka CBTC na ka jylla Assam. La ïoh ruh ban ïakren bad ka Kong Aimarin Syiemiong, kaba dei ka Organizing Secretary jong ka RAWA, kaba la batai pynshai shaphang ki training program jong ka RAWA. Kham bun ki longkmie hi, ki shynrang te ki don tang khyndiat ngut. Kumba katno ngut ki longkmie kiba? Plus lang longkmie long bad ki khynnah shynrang te don 20 ngut. Ym da tip ba katno ngut. Kumba katno sngi kane ka training jong phi ka la? 12 sngi. 12 sngi. Te nalor kane ka training ai jinghikai ban shna rnga, kiei dei pat ki training kiba dang don mynta ha kane ka center jong phi? Dang mynta te ngim pat don, hynrei ngi don ma kane katu ka bamboo bag making. Bad mynta une u rnga. Ïa. Ngin sa peit shakhmat ki dang don hi. Te kong phi lah ban batai lem ngi khyndiat kaei ka jingïapher ka une u rnga bad utu u rnga ba thang da ka ding? Ka jingïapher ka long ba une u rnga u kham neh slem da phi thang. Bad ka tdem ruh ka duna. Ym long kum ki dieng pat de ki lut bun ka. Bad ki ïoh ka duh ruh ka mariang ruh ka. Te ngi sngewkmen ïa kane ka CBTC ba ka, ngi ai khublei ba ka wanrah ïa kane ka technology thymmai. Ba ngi tip ba ki siej mynshuwa ngi nang tang ban thaiñ, ban shna ïing. Hynrei mynta ki don ruh ban shna bag, ban leh ïa kine ki rnga ruh. Te hato kane ka long ne em kawei na ki lad ban ai kam ai jam ïa ki khun samla lane ki longkmie ki bym don kam don jam? Hooid, kane ka dei ka lad jingïarap nangta ki longkmie, ki longkpa ki bym don kam don jam. Khamtam ki longkmie ruh ki lah ban thang siej, thang rnga, baroh shi katta te phi i bun sien tang ki shynrang hi ki thang rnga. Hynrei mynta pat ki long kmie ki lah ban ïeng la long ki kjat kein, la long jong ki kjat. La ki jong ki kjat, I mean. Hooid, hooid. Te kaei ka khubor jong phi na ka bynta kiwei pat ki longkmie ki bym tip ïa kane ka center jong phi hangne? Nga kwah ba kat kiba peit ïa kane ka channel jong phi, ka Ri Bhoi News Channel, ba kin pynbna lang, kin awareness lang ïa kiwei wei ki shnong ba kin ym pom pathar ïa ki siej. Namar ba nga i katba ngi leit nongkyndong, khamtam ki border areas, ki pom pathar ïa ki dieng ki siej. Te ki thung ïa ki sying, ki thung ïa ki synñiam. Hynrei ki siej pat de ki shu bret kai kumto. Hynrei ngi tip ba mynta da kane technology thymmai ba ki siej ruh ki donkam bha kein ïa ki briew. Pynïoh jingmyntoi shibun eh. Actually, we are trying to give livelihood through sustainable product like bamboo. Bamboo is available here and it's easily grow. And if make bamboo circle from bamboo, then its market is available here also in the, yeah, this one, and outside also, like cool places, they need this type of circle for keeping their room warm. That is why this is a best, yeah, the idea, I think, to give this type of training. So CBDC is providing this type of training, that is why. Hooid. Ïa kane ka training ïa la sdang naduh ka 8 tarik mynta u bnai hi. Bad ka por ba ngi ai training ka dei 14 sngi. Ha kane ka training ngi pyndonkam tang da ki siej. Namar ngi i ba ka jingbun ki siej hangne ha ka Ri Bhoi jong ngi ka bun shisha. Bad ki nongshong shnong jong ngi ki shu pom pathar, ki shu bret, kim nang pyndonkam. Te ngi la wanrah ïa kane ka rukom ka buit ba thymmai ban thang rnga noh da ki siej kein. Ka jingthmu jong kane ka jingthang rnga da ki siej ka long ba ngin lait ban pynjot ïa ki khlaw, ïa ki dieng khamtam. Bad kawei ka long ka jingïoh ïa u rnga na ki siej ka long kaba donkam haduh katta namar ba na kine ki rnga kiba ngi la shna mynta, ym don shuh ka tdem kaban mih. Ki nongshet jingshet ha ïing ki la suk. Ngi la lait na ka jingjyrhoh, ngi la lait na ka jingpang u bun jaiñ. Te kata ka dei kawei ka jingmyntoi. Te kumba katno ngut ei ki longkmie kiba wan shim bynta ha kane ka? 20 ngut mynta ha kane ka first phase training. Ka training kaba nyngkong. Te nalor kine ki kynja training kumne ha kane ka center jong phi, phi don ruh ka skul ne? Hooid, ngi don ka skul. Te ïathuh khyndiat kynthei shaphang ka skul. Ïa kane ka skul ngi la sdang naduh u snem 2004. Da ka bor jong nga hi la jong. Bad da ka jingïatreilang jong ki member jong ka organization jong ngi. Ha kaba sdang ngi don tang 35 ngut ki khynnah skul. Hynrei mynta ngi la don palat 200 ngut ki khynnah. Bad ka ngi la don ruh haduh klas 10. Ki la don kiba ngi la phah ïa la matric man u snem ba la dep, ki la pass, bad mynta u snem ngi khmih lynti ba kin mih biang ki khynnah kiba wan, kiba dep matric na kane ka skul jong ngi. Kaei ka kyrteng jong kane ka skul? Ka Sati Raja Memorial Secondary School. Te kumba nga ïohi hangne hajan jong phi, hangne hadien ka don ka jaka theh ñiut mo. Te ka long ne em ka jingeh na bynta ki khynnah skul kiba don hangne? Ka dei shisha bad lada phi ïoh ban peit ngi la pyllait ruh ha ka video ba ki khynnah hi da lade ki la pynkhuid ïa ka lynti syngkien namar ka jingjaboh ba la palat. Bad ngi la ju kren ruh ha ka Umsning Town Dorbar ba kim dei ban theh ñiut hajan eh jong ka skul jong ngi. Kam dei tang katta, ma kane ka organization jong ngi ka dei ka organization kaba la ïar bha, kaba treikam haduh katta katta. Kiba bun ki briew na shabar, kum na Delhi, na kiwei kiwei ki jylla, ki poi beit na ka por sha ka por. Namar hangne ngi don ruh ïa kata ka IGNOU, hangtei ïa ka IGNOU Special Study Center. Ngi don ka IGNOU, te kiba bun hi na IGNOU te kiba wan na Delhi, ki wan barabor shane, bad mynshuwa ki kylli ïa nga, balei ba kane ka surok ka jakhlia haduh kane. Te halor jong kine na ka por sha ka por nga ruh nga shait kren hapoh ka Umsning Town Dorbar ruh ba ym dei ban bret ñiut hangne. Hynrei haduh mynta mane kim pat lah ban leh ei. Te imat ngim banse ban hap ban appeal shaduh ki bor kiba halor halor jong kane ka jingtheh ñiut khamtam ha syndah jong ka skul. Kaei ka jingeh kaba kim lah ban kiar ïa kine ki jaka theh ñiut hajan jong ka skul, kaei ka jingeh jong ka town dorbar? Phi i kham mynshuwa ki ïoh ïa kata ka jaka theh ñiut kham shatai sha lyndet. Hynrei ngam tip na kano ka daw don kiba ai jaka noh ïa kiwei pat ki briew kiba khlem da buh ïa u pud u sam ban ïaid lynti ïaid surok. Ba la shah block noh ïa ka surok hangtei. Te kata ka daw ym don jaka shuh ei ei ruh, la shu bret noh hangne. Kynmaw katei ka dei ka jaka jong ka shnong. Hynrei wat la da ka dei ka jaka jong ka shnong, hynrei ban shu leh kulmar kumne te mut ka lah ban pynpoi sha ka jingma kaba khraw kein ïa ka imlang sahlang, khamtam khynnah skul jong ngi hangne. Ngi don ruh kane ka mid day, mo? Mid day meal. Mid day meal. Kaba ngi ai ja ai bam hangne. Ka jingbun ki skaiñ ki pyrjong kiba mih nangta ki wan boi ki bam ki dih ki jong ngi. Te nga la ong nor nga appeal kein sha ki bor kiba pynïaid sa shisien pat ba kin peit lem ïa kane ka jingeh jong ngi. Ha kane ka sngi ban pynwai noh ïa kane ka program ai jinghikai, la sakhi da ka jingshim bynta jong u P Mali, uba dei u technical jong ka CBTC, u Damirio Lamba, uba dei u Deputy Manager jong ka CBTC, u Bah Obi Rani, uba dei u Director jong ka RAWA, u Bah S Shangdiar, uba dei u General Secretary jong ka RAWA, lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam jong ka RAWA. La sam ruh ïa ki syrnot bad ki tiar shna rnga ïa ki nongïoh jingmyntoi ha kane ka training program ban shna bad ban pynmih rnga da ki siej.